Sasisian pat hakan iga step ka pamenta. Ni penpau ke jing aingu ya oblay. Maula dan ringkat bat ni. Leng bajong ka miet parok si miet. Bat balo airu yengi. Ya ka met ka basyat ka baklan. Ka met ka bakot ka bakhya. Bingin yo ban embiang sasisian. Kakalat nak bata jongi. Bain pendap iki kam ke jongi. Bat kum juru ia ka jim ke jongi. Bain train kata. Tekum ta. Haka dia step ka bamenta. Ngorak ka jing ai kublay. Naga Good News TV. Ia bilang barok kilong kami kilong kepa. Ki samla bagi hak ki berit. Kentay bat senrang. Haka kerteng ka bat hiang tam ka jong trai jongi Jesus Christ. Unong penem jongi. Ka kubor. Haka dia step ka pementa bangin pusan. Naga keting ka jong blay. Ka bangin laban syam. Naga kitab Deuteronomy. Ka lenong ka bakat way. Ka dekot ka baar penyo. Ki kentien ki baong kumni. Ia ka jingker kuken. Ladapin kok ngu. Ia ki hukum utrai. Ubau blay jong pi. Ia ki banga hukum ya pi. Ha kani kesengi. Ia ki jingker kuken. Ladapin kok ngu. Ia ki hukum utrai. Ubau blay jong pi. Ya ki banga hukum ya pi. Ha kani kesengi. Ki parlok ki jonga. Ha kani kesep ka bamenta. Ngabu kapang. Nakab da jong pi. Bapin yo ban pusan deng baca kani kesengi. Kata kalong. Kajing pen kok ngu. Kawan ra ye kajing kerku. Kajing pen kok ngu. Kawan ra ye kajing kerku. Kak tien ka jong blay. Kaya thu syayangi. Ling ba jong ka kitab Deuteronomy. Kalenong ka bakat way ka baar punyo. Balingawan ra ia gigi benta bangin yo ban pusan. Namar buon nangi ngido no ke jinggerku. Buon nangi ngido no i ke jinggerku. Hagaji mo jongi namar ka jimbampen ko ngu ka jongi. Ha ki balong kat kum kamon ka jong blay. Ngan ya thu ya pi kat kum ka keting ka jong blay. Kajing bompen ko ngu ukun sarong auria. Halo jong ukpa. Lari kipit Lukas kalinong kabakatsan kat way terdara keren ya kata. Ba ukun sarong auria. Umpen ko ngu. Yala jong ukpa. Upen serua ya kaspa jong. Bat haka bakat du. Kalong kajing tim. Kajing bompen ko ngu kajing. Kapenyap yo. Badam tanggat ta. Ladangin pet ya ka tien naga keting ka jong blay ya ka jingya len ti jong ka im baru wadam. Namar ka jing bompen ko ngu ka jong ki how blay. Kawan ra ya ka jingyap. Ka bahaban de treshi tom ban im magri ka perthei. But on tanga taru ladangin pet naga keting ka jong blay naki ka kitab kisim ka baningkong kalenong ka bakatway ka kabar. Kakeren syai syapang usamsan. Bat ka dalila. Namar ka jing bampen ko ngu jong usamsan. Nabaga keting jong blay ka ong. Pin omlet hapring jongki. Lemne kin amwan hapring jongpi. Kaba u blay ula keren syai. Ha usamsan ban men om syem. Ka kentay nong way. Bat kata. Kan nong way kam day banwan hakama. Haka jaga ka jome. Namarumpen ko ngu. Ia ka ka blay wong. Kabakut kalong kajing jenjar. Kabakut kalong kajing yap. Kabakut kalong kajing pensitom yo samsan. Namar kajing bompen ko ngu kajing bu. Kiparok ke jonga. Kajing bompen ko ngu hakamak ka jong blay. Kawara ye si bon ki jing jot jong kajingim. Bat om tang kajingim. Kalak banong ru. Haka imlang kasalang. Ngakwa ru banwan ra apring jong pi haka ni kapor. Baling isitom, baling ima ka jingya. Namar bon nangi
ngimpen ko ngu kamat ka jong blay. Ladangin pedru nagakti nga jong blay yiki ba pen ko ngu kamat ka jong blay. Unaman weni kis iem. Ubala kloy ban pen ko ngu yalade hakamat jong unong ya thu lupa u jong blay u Elisha. Ars iem ka lenong besan ka dekat ka badning kong ter ka keren ya kata. Banamar ka jingpen ko ngu jong unaman uyo i ka jingpen kia. Uyo i jingker ku jong u. Bat kata ka pelong ka jingpen em yo naman. Upetras na mar ba upen ko ngu yalade yau Jisu bawang nyat siya ka bakam jeliw. Ya ka ling. Bat bantong ya ka dok ha. Ya ki dok ha. Lukas kalenong besan ka dekat ka basaw. Du ka banriw ka keren ya kata. Bo Petrus upen ko ngu yalade ha kama jong blay. Bat ha bawla pen ko ngu yalade. Ula le ya kata. Ula nyat siya ka bakam jeliw. Bat laong ba ula berat ya gajar, langat haga gajar. Iki babuhon ki dok ha. Kajing pet ko ngu. Kawan ra ya kajing penem. Haga jim kajang haba jang pi. Ki parlok ki biit. Le si haga ni step ni perhat. Babarok si kata ngimpat pen ko ngu ya di ha ublay. Haswa begin le ya kanu kam. Haswa begin pendap ya kanu bentah. Hari nga kwa banong hapi. Haga ni step ka bamenta. Tu pen ko ngu no lada pimpat pen ko ngu. Namar ka jing pen ko ngu kalong ka jingkir ku. Namar ka jingkir ku kawan haba ngilapen ko ngu. Lada ngimpen ko ngu. Ka jingjot kawan haga jing bujengi. Tikum ta haga ni ka sep ka bamenta. Ngabu ha pading jong pi haga ni ka por. Ba pin perkat kumno. Ba pin pen ko ngu yalade hakamat ublay. Namar ublay ula kular scam. Ban ai ka jingkir ku. Nagam da jong pi. Haswa ba pin tray. Haswa pin pendap iki kam jong pi. Bat haga jim jong pi barok koi. Haba pi pen ko ngu. Ublay u ai ki jingkir ku. Ublay ngor ku leng ba jong ni ka kubor haga ni ka step. Nagam da ka buram ka jong. Amen. Dongin pendam ha ublay. Haga jing duay. Kuk pa jongi ubah beneng. Ngiwan ban aingu hakamat jome a ublay. Namar melong ublay uba ai ya ka jem ga jongi. Ye ki bangin namla ban sngot ho. Haga jim brio ka jongi. Bat babu ru ka way. Kata ka long bangin pen ko ngu akamat ga jome. Ba habagi pen ko ngu yaladi. Kawan ra iki jingkir ku. Haga jim ga jongi. Angin long kinong pen ko ngu haga jim ga jongi ka malakas ni. Wari ki babun ki jing tenjo ngi mat. Hanay man long ublay. Ban yalam yengi. Bangin long la kloy ban pen ko ngu yaladi. Nama ka jing pen ko ngu kawan ra ika jing ye. Kawan ra ika jing light luot. Kawan ra ika jing penem ika jing la jangi. Wat kin maru ika ni singi baru kawe. Ngin long kita ki ba kloy ban pen ko ngu akamat ga jang me. Haka kerteng uji sungi damik ni tuai. Menta badadu halakar taru. Amen.